Mentah kasih ngawan rak sepi sepang ke kam syong khasong man buat agak jingroy jingpar jong gajat benriu kumba ngiyoi agini kijuk kiba mentah kijuk jong ga social media ba mulsin ngiyoi hapo social media baki briu kumjuru kibanang kibastan kijuk keren ya kan ne hapo social media ba ngimdai ban bun khun lene ban thau khun sibun ngan ong bet ban thau khun sibun hanrei habaya phai habangi phai shagajing long khasi jongi haga kam shong khasong man mat kumju haga liang kayo khun ngiyo i ba kalau wei ke jongi ki khasi ba kalong ha ke pateng ki khun ki kti ban ngisnguru bangi yo jing mentoy sibun lada ki khun ki kti jongi ki bun kata kalong kawei kanorim ban ladangi nginsim ya ke ei ba ka sorkar ka juk keren ha ki radio lane hapo social media bakaong ba ngidai ban penduna khun kane kalong ka babakla na ka benta ka jaj ban riu jongi na bakum bagi tip baro ka jaj ban riu khasi jongi dai ka jaj ban riu ka tip riu tip blay dai na kata kadau ban penduna khun kalong ka ba bat kalong ka basang hakmat utrai ubau blay ngang ngayeng ban yele persya ya ki briu ki bependuna khun nabangas ngotu ka jing penduna khun kalong ka pap ka sang bat kalong ru kum ka jing peniap briu hakmat ublay henrei bunsin ngisem ba khamtam POE hapo ri China ngiyoi ba ka kenthei lane ka tengah bat utengah kidai ban yo khun tang ar ne lai ngut rei lai nang ta omlong ambit kalong ka ba pat nakabenta ka jongi ki khasi haga bangi ngin le kumbale kiwei pat ki jaj benriu namar kata ko phi ki khasi khara kabriu nyau trep to wat nam yeng bakla ha kaban penduna khun ublei ula ai hangi ya ki khun ki kiti ula ai hangi ya ki khun ki balong kalawai jongi haga bangi ladang yo khun kat no ru henre ya kaja ujhur umlu piat samen ken bat sini ngidang ya long kumju ban ngidang ya yo ban bam henre wat nam snap ya ka tin jong ki wei bakiong ban penduna khun lemne ban khang talano ya ka ing khun kan thei ngayal de ya kane ngayeng persya balada kino ki kan thei lane usen rang ki penduna khun ngasngau ban ong bakine lane kitai kila de lupa kino peniap briu bat tangkat ne ngawan ra kajing pensai sepi ki khun khasi khara kabriu nyot rep ha ka ba phinam yeng lemne ya bakla kublai shibon